Ha kaba nyngkong eh, na ka liang jong ka Jingïaseng Kynthei Balang U Blei Meghalaya bad Assam, ngi pynpaw ka jingsngewnguh bad ngi ai khublei Women's Sunday ba suk ba kmen ïa phi baroh ki para bangeit kiba ïeit eh ha ka kyrteng kaba thiang tam ka jong U Trai bad U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Ngi ainguh ïa U Blei uba la don ryngkat bad ka Jingïaseng Kynthei ha ka jingrakhe ka jong ngi ïa ka Women's Sunday naduh kaba sdang bad haduh kane ka khyllipmat kaba mynta kaba ngin sa ïoh ban rakhe ïa ka Women's Sunday kaba 20 ha ka 12 tarik jong u July 2026. Ngi pynpaw ka jingsngewnguh ïa U Blei uba la kyrkhu shibun eh ïa ki para kynthei ha kaba lyngba kane ka Women's Sunday ngi la ïohi ïa ka jingpynshait bor ka jong U Blei ïa ki para kynthei. U la sei shibun ki kynthei kiba shlur, kiba don ka jingkitkhlieh, kiba ïeit ban ïatrei, ban ïakit lyngkor ïa ka kam ka jong U Trai ha ki jingïaseng kynthei kiba pher bapher kiba ki don ha ki balang shnong ki jong ki. Lyngba kane ka Women's Sunday ka long shisha ka jingai mynsiem ym tang ïa ki para longkmie hynrei khamtam ruh ïa ki khun kynthei samla bad kumjuh ruh ïa ki para bangeit hi baroh kiba don hapoh ki balang shnong ha kaba ki la nang ïoh shuh shuh ïa ka mynsiem kaba rhem bad kaba pluh ban shakri ïa U Trai. Ka burom bad ka jingïaroh baroh ka long sha U. Ha une u snem 2026, na ka liang jong ka Jingïaseng Kynthei jong ka Balang U Blei Meghalaya bad Assam, ngi la ïoh ban jied ïa ka theme ïa kaba la seng nongrim na ka Gospel katkum u Lukas, ka lynnong kaba 10, ka dkhot kaba 39. La buh ïa ka da kine ki kyntien kaba ong, shong ha ki kjat ki jong U Jisu. Kane ka dei ka bynta kaba ngi la ïoh ban ïa puson bha, bad ngi la sngew dei, ngi la ïa mynjur ban wanrah ha une u snem na ka bynta kane ka theme ban ïoh ban ïa kren ha kane ka jingrakhe ïa kane ka Women's Sunday kaba 20. Ka long shisha ka theme kaba kordor eh, kaba long ka jingkyntu ïa ngi ki para kynthei baroh ba ngin jied ban shong ha ki kjat ki jong U Jisu. Kumba ngi pule na kane ka Gospel katkum u Lukas, la ïathuh shaphang ka Martha bad ka Mary. Ka Martha ka bun kam ha ki kam ïing ki jong ka, katba ka Mary pat ka jied ïa ka lynti kaba bha eh, kaba ka la buh ïa ngi ka jinghikai kaba kordor da kaba ka jied ban shong ha ki slajat ki jong U Jisu. Balei ka jied ban shong ha ki slajat ki jong U Jisu? Namar dei hangta ka ïoh shibun ki jingmyntoi bad ki jingkyrkhu na ka bynta ka jingim kaba kynja mynsiem ka jong ka. Ngim lah ban condemn ïa ka Martha ba kam shym la leh ïa kaba bha tam. Hooid, ka don la ka jong ka bynta, hynrei halor jong kane ka theme ngin ïoh ban kham pynleit jingmut ïa ka bynta jong ka Mary, ïa kaba ka la jied ban shong ha ki slajat ki jong U Jisu Khrist. Halor jong kane ka theme la phiah ha ki artylli ki bynta, ki sub theme, kaba nyngkong bad kaba ar, ha kaba yn sa ïoh ban ïa kren sani bha ha kane ka Women's Sunday kaba ngin sa rakhe ha ka 12 tarik July 2026. Balei la khot ïa ngi ba ngin shong ha ki slajat ki jong U Jisu? Kaba nyngkong eh ka long ba ngin long kiba shemphang. Ym don da kawei pat ka jaka pule lane ka skul, ka college, ka university kaba kham bha tam ba ngin ïoh ïa ka jingstad, ba ngin ïoh ïa ka jingshemphang, lait na kaba shong ha ki slajat ki jong U Jisu. Dei U Jisu uba long u nonghikai uba kordor, uba ai ki jinghikai ki ban hikai ïa ngi kaei kaba bha bad kaei kaba lait. Bad dei nangta keiñ ngin sa lah ban shemphang kumno ba ngin ïaid hangne ha pyrthei. Ka jingim ka long ka jingim kaba eh, la ker tawiar ïa ngi da ki jingpynthame kiba bun jait, kat haduh ba ngi shah ïalam bakla noh namar ba ngim sngewthuh shano kan poi. Hynrei haba ngi shong ha ki slajat ki jong U Jisu, U Jisu un hikai ïa ngi, un ai jingstad ïa ngi kumno ba ngi lah ban jop ïa kita ki jingpynthame kiba bun jait hangne ha sla pyrthei. Haba ngi phai sha ka jingim jong ngi kum ki kynthei, ngi sngewthuh ha ki ïing ki sem ki jong ngi, ngi donkam shisha ïa ka jingstad na U Blei. Namar khlem ka jingstad na U Blei, ngin ym lah ban long kita ki kynthei kiba stad, kiban tei ïa la ki jong ki longïing ki longsem. Ngin sa kylla long kiba bieit, kiban leit noh ïa la ki jong ki ïing ki jong ngi da la ki jong ki kti ki jong ngi. Namar kata, kum ki khun kynthei ki jong U Blei, to ngin jied ban shong ha ki slajat ki jong U Jisu, ba ngin ïoh ïa kata ka jingshemphang, khnang ba ngin long kita ki kynthei kiba stad, ba ngin tei ïa la ki jong ki ïing ki sem, ba ngin pynbha ïa ki. Lada don napdeng ki ïing jong ngi kiba la sdang ban orpait da ka jingstad Blei, ngin sop spaiñ pat, ngin pynbha pat. Lada don ki ïing ki sem ki jong ngi kiba ki la pait, ki la jot, ki la pra, to ngin shong ha ki slajat ki jong U Jisu ban ong, Trai, ai jingstad ïa ngi. Namar dei ha ki kjat ki jong U Jisu ngin long kiba shemphang, bad dei hangta keiñ ngi lah ban pynbha pat ïa la ka jong ka longïing ka longsem. Ka bynta kaba ar pat ha kaba ïakren bad kane ka sub theme kaba ar, kaei kaba la hikai ïa ngi bad kaei kaba khot ïa ngi lyngba kane ka theme haba ka ong ïa ngi ba ngin shong ha ki slajat ki jong U Jisu. Da kaba ngi shong ha ki slajat ki jong U Jisu Khrist, ngi nang keiñ ban bret noh ïa kita ki jingkhuslai ki jong ngi baroh. Ka pyrthei kaba ngi im ka long kaba dap tang da ki jingeh kiba pynkhuslai, kiba pynjynjar. Kat shaba phai, la haba ngi ïakren ha ka jingim shimet, la haba ngi ïakren ha ki longïing ki longsem, bad ha kane ka pyrthei ka imlang ka sahlang kaba ma ngi ngi ïashem ngi ïakynduh, ngi ïohi tang ki jingeh bad ki jingïaleh. Ngi ïohi sa tang kita kiba pynkhuslai, kiba pynjynjar ïa ngi. Teng teng ha ka jinglong briew ngi duh thiah duh dem, ngi khuslai, ngi ïoh ïa ki jingpang kiba pynkhuslai ïa ngi. Ngi pyrkhat ba ngin wad ïa ki jingïarap da kaba ngi phai sha kita ki nongsumar kiba biang eh hangne ha pyrthei, kiba U Blei u la ai jingstad ïa ki. Hynrei kita baroh ki long tang shipor. Kaei kaba ka ktien ka jong U Blei ka hikai ïa ngi ka ong, bret ïa kita ki jingkhuslai baroh ha ki kjat ki jong U Jisu Khrist. Ngi ïohi ïa ka jinglong jong kane ka pyrthei, namar kita ki jingeh bad namar kita ki jingkhuslai kiba ki kit, ki phai pynban sha ki jingsngewbha pyrthei, da kaba ki pyrkhat ba kin ïoh ïa ka jingjop nangta, da kaba ki pyrkhat ba kin ïoh ïa ka jingsuk nangta. Hynrei to ngin kynmaw, ym don ba lah ban ai ïa kata ka jingsuk da ki bor jong kane ka pyrthei. Ka ktien ka jong U Blei ka la dep ban ïathuh shai ïa ngi. U Jisu u la ong, na ka pyrthei phin ym ïoh jingsuk. Hynrei dei tang U Blei uba ai ïa kata ka jingsuk kaba palat ïa ka jingshemphang, kan ri jai jai ïa ki jingmut ki jingpyrkhat ki jong ngi baroh. Shibun na pdeng ki khun samla, wat na kiba la san kiba la rangbah ruh, ngi kwah eh ba ngin ïoh noh kloi kloi ïa kata ka jingpyllaitluid haba ngi ïakynduh ïa ki jingeh. Ngi kwah ba ngin ïoh kloi kloi ïa kata ka jingjahthait lada ngi mad ïa ki jingkhuslai. Bad dei kum ha kata ka por keiñ ngi shah ïalam bakla noh da kaba ngi jied ïa ka lynti ka bym dei, namar ngi pyrkhat hangta ngi ïoh jingsuk. Don bun na pdeng ki khun samla kiba phai noh sha ki jingdih buaid kiba bun jait jong kane ka pyrthei, kiba ngam noh ha ki jingawria jong kane ka pyrthei, da kaba ki pyrkhat ba hangta kin ïoh ïa ka jingsuk bad ka jingjahthait. Ym tang ki khun samla, wat na pdeng jong ngi ki kynthei ki longkmie, wat na pdeng jong ngi ki longkpa, kiba la san kiba la rangbah, ngi pyrkhat ba ngin ïoh jingsuk da kaba ngi phai noh sha kiei kiei ki jong kane ka pyrthei. Hynrei to ngin kynmaw lyngba ka ktien ka jong U Blei kaba khot ïa ngi lyngba kane ka theme, to ngin shong ha ki kjat ki jong U Jisu. Namar dei tang ha ki kjat ki jong U Jisu ba ngi lah ban bret noh ïa kita ki jingkhuslai bad ki jingeh baroh kiba ngi kit ha ka jingim ka jong ngi. Ym don da kawei pat ka jaka kaba bha tam kaba lah ban ai ka jingsuk ïa ngi, lait na kaba ngi shong ha ki slajat ki jong U Jisu Khrist. Ym don da kawei pat ka jaka kaba kmen tam ban ïa kaba ngi shong ryngkat bad U Jisu. Ym don da kawei pat ka jaka kaba ngin ïoh ïa ka jingtngen bad ka jingjahthait, lait na kaba ngi shong ryngkat bad U Jisu. Ai ba kane ka theme kaba ngi la ïoh ban buh ha une u snem kan ïoh jaka ha ka dohnud jong ngi iwei pa iwei, ba ngin kynmaw ba ym don da kiwei pat ki lad kiba lah ban ai ka jingshemphang, kiba lah ban kit noh ïa kita ki jingkhuslai ki jong ngi, lait tang da kaba ngi shong ha ki slajat ki jong U Jisu Khrist. Para bangeit ba ïeit, kyrpang ïa ngi ki para kynthei, to ngin jied kumba jied ka Mary. Hooid ngi long kum ka Martha, kaba ngi bun ki kam kiba ngi hap ban pyndep. Hynrei to ngin pyrshang bad ngin ïaleh ba ngin jied kumba jied ka Mary, da kaba ngin ïeh noh shipor ïa kita ki kam ki jam kiba ngi dei ban pyndep. Ngin ïeh noh shadien ïa kita ki jingkitkhlieh ki jong ngi kiba bun kiba ngi hap ban shim kum ki kynthei. Hynrei to ngin nang ban ai ka por ka jong ngi ha ki slajat ki jong U Jisu Khrist. Namar dei tang hangta ngin ïai long ki kynthei kiba stad. Dei ha ki slajat ki jong U Jisu ngin ïoh ïa ka jingsuk, ngin ïoh ïa ka jingkmen. Ngi duwai ba U Blei un kyrkhu lyngba kane ka jingrakhe ïa ka Women's Sunday. U Blei un kyrkhu ïa phi ki balang kiba ïashim bynta naduh ki Women's Week, naduh kaba sdang haduh kaba kut, ki program kiba pher bapher. U Trai un da kyrkhu ba kin long shisha ki program kiba jop, kiba ïaid beit, bad kin long shisha ka jingpynkhih im, ka jingpynkhih mynsiem ïa ki para bangeit ba ngin nang long khlaiñ shuh shuh ban shakri ïa U Trai. Ai ba kane ka jingrakhe ka jong ngi ïa kane ka Women's Sunday ha une u snem 2026 kan ym kut noh tang ha ka doh. Hynrei ai kan long shisha ka jingnang ïai pynpluh, nang ïai pynrhem, nang ai mynsiem shuh shuh ïa ngi ki para kynthei ba ngin nang long khlaiñ ban shakri ïa U Trai. Ngi duwai ba U Blei un da sei shibun ki para kynthei kiba ïeit ïa ka kam ka jong U Blei, kiba don ka jingkitkhlieh, kiba sngewkhia ba ngin ïatrei shitrhem ïa ka kam ka jong U Blei, katba U Blei u dang ibit ïa ngi ba ngin don hangne ha sla pyrthei. Ka ktien ka jong U Blei kaba ngi la buh hapdeng jong ngi ha kane ka por, kaba dei ka theme jong kane ka Women's Sunday, ka ong ïa ngi, shong ha ki slajat ki jong U Jisu Khrist. To ngin ïai shong ha ki slajat ki jong U Jisu Khrist kat haduh ba U Trai un sa ïoh ban wan shaw ïa ngi ha kano kano ka por kaba u la ibit na ka bynta jong ngi. U Blei un ïoh ban kyrkhu na ka bynta ka burom ka jong u.